Ketenak transport ke Sorkar Jela haka kendai teri unok pra arja arpusan kala khot penlong ya ke jingalang bat kinong elam ke All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association EKMTTA banyakran halor ki mat jingdawa jongki ki balane menta labun bun snam. Hakani ke jingalang laisem benta da Joint Secretary ketenak transport ubak KL Nongbri haringkat ke jingadon lang ki nong elam bat ki khot ke EKMTTA ki officer ketenak tourism nalor kiwe pat. Habakran sikilat pathai kubor na kaliang usamla balajit jerwa unong aikten ke association ulaong baka mat ke bakongsan ke bakilayakran ha ketiga jelang kadai ban penyo iki jaka yang kali ha airport bat kum juru ha ki railway station ki badan ha Assam ha ke ban na kaliang kibor badai kmi kila pentep bakila dep ban tho si kibor penyat ya ke airport kata ya ke company Adani halor kani ke benta hakane ka meeting jungi metas ni kam ya kran ha ya shapam ki grievances na kita gijing ki driver bro ka bayasham hapo Guwahati khamtam hapo airport hapo railway station khamtam ki jaka yang ki jaka parking te kajingwan jungi metas ni ro kolong bek ya kran lor jung kita ki mat ye kan te handai ka polisi baling ni kami kran nomor ba haka kadre tarik ru in saya shong yang badi deputy CM badi AG ru banyak kran halor ka polisi bagi kwa ban ra apa ba jela jungi ba kita ki kali ki bawan nabar ki miok shu pandai support tourist spot handai ki yo betang ki kali lokal kumba pi lai hi menta kila bun snam hi menta la bun snam ma dan snam tam ye ba kajing ya ki jungi kala ya te ka ka jing slam ru kalong ba nadu muswa kumangila ya kran ni ngan kema mesisen ne aneka ya kani ko committee la chair ka tourism department te ngi sotu hi ba ka tourism department kamdadan than kata ka expertise ne kata ka rukom trekam lamar ba kani ka dei ka jong ka transport jong ka rukom jong ka kali ka bayang ma te baka chair ka tourism department te kamla shu ka khamla ka tourism department ban pun orlong ya kata ka jing demand ne ka jing kwai te hadir pat bakal asim charge mentakan ni ka transport department ngahap hi banyero ya ka transport department ni di director bagi ki secretary utama di DTO sa berapa ngahap banyero apa ka transport department kala train but na benta ban skap kita ki jing pat pen telun ya ki kam jengi ma ban yo ya kata ka policy hapo ka state jengi ban khang kita kali ban apa ban yo ban late pitangi kali lokal ni KML siapa itu respon ni syong ikini ki committee ni syong nak ni syong lah akan dia tarik banyak discuss dan banyak beliau jingbuat anu berkom bangila ban pen urlong ya kata ke polisi kenang ba kanlong kata ka airtight polisi kenang makan nyerap iki driver bat iki nombala hapo jelas hapo ka jelas stage ni kumba pitip hi mentang dan ikan meeting ma kita ki kimat jinge keren jungi yang ni mentas ngila keren abun hi kimat khamtam kita ki jinge jungi driver te ka beningkong te ka dei kata hi ka parking hapo airport bar hapo railway station te ya kata hi nakaliang jungi Joint Secretary junga Transport Department bat nakaliang jungi Secretary badi Commissioner badi DTO ru ban nakata Tourism Department ru kila ong ba nakaliang jungi kila ada tosh pa ka Adani Airport bakin la ban accommodate yang ni ma dan nakaliang jungi saru ila jungi ba KL Nongbri ru ila ong ba akini kisngi banwan nakaliang junga Transport Department ni Transport Department kina syong badu CEO junga Adani Airport ban yo ban find out ban pelat kita ban pet kita gilat bilinti ban la menyerap iki kali jungi na po MLA nang tapat ngiladat ni keren ru halor jom kita ki training na bantagi driver ri bro ka ni po stage ni te ngila ekran belor jom taru to na kalian jom ka department ka labor ka skills department ka labor ini kila ada ai kata ka assurance ba kila dan kata ka module ngi na kalian jungi mentangin hab ban biang sa kita ki details ma ki kertang jom ki driver ban show po meeting ban show po ka training na bakin yo kata ka certificate namar ba hangning ikwa ban pa kata ka message po ki customer po ki passenger ru ba kini ki driver kila di government train kenang ba kandan kata ka jinge pair apa yang kita ki government train ba ki non government train ma dia ninyo kata ka jing senya ru na po ka passenger dia kata de go way na ki kirai banila
shim ma Nalor kata ulo ong ru ban nalor kiwe pat ki mat kilai kren halor ban penlong pura ya ka 3 state permit na ka benta ki ba kamai tourist namar ka bu jing e lada ka kut no bat kumta na ka liang ki bor bade khmi kin sia kren bat kiwe pat ki jella halor ka ni te halor ba dia ka 3 state permit ba dia ka ta ka jing late payment ka long ba ki fine lada ni sio lada ni kum slam ban si ka ta ka renew yang ki permit i ma te ka don ka ta ka fine ni jing spo hajar ka don ka fine jing spo hajar te halor jang ka neru na ka liang jing i commissioner jang i transport te na ka liang jing i commissioner of transport na dapat i DTO ro ila ada pensyai syangi ba na ka liang jang ka transport department kila ada pa ba ka jing tho support ka law department en roi pat na ka liang jang ka law department kila ki ai ka ta ka objection namar bakat kum ka jing ya kran ba jong ki kam ya hap ma te na ka liang jang ka law department kila kine bi ka to ka dos po ja te na ka liang jang transport department ro na ka liang jang ba ki al ngri joint secretary la ong ba kin sai kran hi para maki ba ka law department halo jang ka ta ba pen song tu e ka ta ka jing e jang ki driver ba war ba renew ka permit ba numbu ya to ka fan po ja ne ba duna no kan ya ka to fan te na ta pa ya ka 3 state permit ro na ya kran ba nakaliang jang ka state government hi nakaliang jang ka state government pat kum ba ni latip hi ba we state ro tila tho support ka ministry of transport ban penne ya kan ka 3 state permit amar bangin dapat gon ki kali jungi hani hapo khamtam hapo Meghalaya ne hapo ki we states khamtam north east kan ki states kan macam li ero iponon campaign ya kata ka 3 state permit te nakaliang jang ka transport department kila ong bangin sale ban don ka join effort na nakaliang jang transport department ki tho support ka ministry ban penne permanent ban amar ya ka pemerintah ngintip kalak ban kut la syai kalak ban kut no lonun nur kan ka 3 state permit nama ba ka syam hapo ka ministry of transport ya kan ni te nakaliang jang ka transport department tu nakaliang jang transport department jang ka Meghalaya ila ong bikin sai kran ba ka ministry bakin sale ban ya khat bakin ki we state ru kan tho nakaliang jang ki we state ban penne kan ka 3 state permit kram ba kan yarap yang ki driver bakin ki nong ki try kali badai na po kajela ba kon kam ya ka 3 state permit Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabathau bha kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya